Ki alliance partner kiba kynthup ïa u Chandrababu Naidu na ka seng TDP ba la jop 16 seat ha kane ka Lok Sabha election 2024. U Nitish Kumar jong ka JDU uba la jop haduh 12 seat ha kane ka election. U Chirag Paswan, u Jitan Ram Manjhi bad u Shinde Sena lem bad sa kiwei ruh ki alliance partner. Kine baroh ki la mynjur ban thaw ïa ka coalition government NDA 3. Ka jingpynïasnoh jong ki bad ka BJP ka long halor ki kyndon bad ka jingdemand ka jong ki. Mynta ngin ïa peit kaei kaba kine ki alliance partner ki demand na ka BJP. U Chandrababu Naidu uba don 16 ngut ki MP u demand ïa kine harum. Kawei ka long ka speaker post, lai tylli ki cabinet minister, la kumno kumno ar tylli ki post minister of state. Ka jingkwah ka jong u Naidu ka long ka finance ministry, ka education, ka agriculture, ka health ministry bad ka Jal Shakti. Na ka liang u Nitish Kumar ruh uba don 12 ngut ki MP, une ruh u la demand la kumno kumno lai tylli ki cabinet minister bad ar ngut ki post minister of state. U Chirag Paswan u demand kawei ka cabinet minister bad kawei ka minister of state post. U Jitan Ram Manjhi u demand la kumno kumno dei ban ïoh kawei ka post cabinet minister. Bad u Shinde Sena u demand kawei ka cabinet post bad kawei minister of state post. Ka coalition government jong u Modi ka ban sa thaw. Wat la hooid la lah ban thaw, hynrei imat kane ka don ka pressure kaba shyrkhei bha ha kaban phiah ïa ki portfolio bad kumno ban phiah ïa ki shuki minister. La ïohi kumba tang na ka bynta ban ïoh thaw sorkar hap ban die ka BJP ïa u dohnud bad ïa u kidney sha ki coalition partner. Namar ka jingdemand jong ki ka la long shaba palat. Wat la katta, Modi u hap hi ban pynbiang tang na ka bynta ban ïoh thaw sorkar bad ban ïoh ban bam smai kum u Prime Minister ba thymmai ha ka 8 tarik mynta u bnai. Ka mind game jong u Naidu, ka jingkwah jong u Naidu ban ïadon bad ka BJP ban thaw sorkar ka dei namar u kwah ba ka party kan ïoh bun ki minister bad ban ïoh demand bun ki development na ka bynta ka state Andhra Pradesh. Ha kiwei pat ki khubor kiba la mih, ïohsngew ba ka BJP ka kwah ban bat ha lade ïa ka Home Ministry, ka Finance Ministry, ka Railway Ministry, ka Defence Ministry, ka Law bad kiwei kiwei. Bad lada jia ba ka BJP kam lah ban pynhun ïa kine ki coalition partner, kaei kaban jia ïa kane ka NDA 3? Kata ka long ka jingkylli. Hato u Modi u lah ne em ban pynhun ïa ka jingdemand jong kine ki coalition partner? Ïa kane ka sorkar kaba mynta la i ba ïa u steering la hap ban kyrwait da kiwei pat ki coalition partner. Ka daw ba jong kane ka long ba ka BJP tang marwei kam shym la lah ban ïoh ïa ka 272 seat shaneng. Kane ka la pynlong ïa ki coalition partner ba kin shim kabu ha kane ka kynti kaba mynta. Kane ka sien kaba mynta la i kumba ka long ka jinghikai ïa ka BJP ba kumno kan synshar ïa ka ri nangne shakhmat. Te ïa mynta tang kine ki khubor. Khublei shibun.